pdiang subhai pi baroh sya kene ka jingiaseng te ngakwai pi we pin pek knang ye kene ka program ngidon ka program ko stnat hanam tai jong pi te ai bu Blei un kyrkhu ye pi we te matangin ya sedang no jingiaseng ke jongi da ka bangin Iaroh ki dikat to kan ne ki Jingrwai te ka Jingrwai ka baning kong in Iaroh ka dei melong lot ujonga Melong ka porha bangatlon, melong ka stanis ngatlon, melong lut ujonga. Panwat yami kalong kampon, pan ketian tina long nyandon, melong lut ujonga. try nga ken tu na Trying again to now yummy. Kahit ang Iaroh magkaswi, nagpapag siyang mami. Nagmenliwat men yangi. Nagmen siya Khublei shibun ya ke jingshim bynta ke jong phe Ngai Khublei Sabbaton berkemen ni pisai sin pat hang ni ke janmiet ni aingu ya Blei namar ke ni ke por ke bangio ya ke ban syakri ya u hang ni ke janmiet bat ya ke banginya ai ya ke khubor shepi ba ke jing syakri jengi hang ni ke janmiet kalak banlong ke ba kamper na ki we kita yau hang ni ke tayau ke jing yeseng ke jengi kalong ba Menta ke janmiet kalong da ke Jingrwai bat ke Iaroh ya ke kerteng ke jong Blei ni khot sngewbha bat ni pdiang sngewbha pi ki paralok bat ki Parabangeit ki baju pet bat ki ba ju yesok bat ni nakwe kata yau sya kwe pat hak ni ke janmiet jong kasngi
ban krek ngila ban ong hakaba sep jong ka sngi tho ding hakaba ngila pdiang ya ka Sabbaton ka kemen ka jong trai hakani ka por ngi khot sngewbha pi ban ye so lang bat ngi ka bang Jingrwai ya ka wei ka Jingrwai ka ba ong kan mau ban rakhi khoj ya ka Sabbaton Jangan ngepot, masyarakat pindah ke Jingrwai, Blei yang tinggi ke Blei, bangi lak masyam lagi sam, dengan kebashi spak, kedekut banikong, baar, dan basau. Kintin buang kemni. Tu yakin ut sngewtynnad ya utrai pi kapurthai baroh. Tu syakri ya utrai laga Jingmane. Tu wan hakmat jung laga Jingrwai. Tu rong syaka kirdap jung bat ka jingiaseng. Bat syaka kilau jung laga Iaroh. Tu aingu ya bat tu kyrkhu ya ka kyrteng jung Jinglai sngewt kintin jung Blei dan kyrkhu ngapindam ke Jingrwai. Kokpa jung ibab neng ni aingu emi atrai ka jingit ma ka jingiaseng ai jung atrai habam memshem ino atrai be jingina we por shakawai pat hakaba bidang yalam yang season pat atrai hanika sngewtynnad sngewtynnad jung atrai man yo man shakri emi atrai lyngba kanika YouTube channel ko try kunta atrai don ringkat bani iwai yalam ini don men siam jang ko try ba ai baroh ki bangin de bangin pindah pindah por atrai kin long namta kaburam ka jangme kamtam atrai
dua yang utai ki Parabangeit ki paralok baroh try ki bayu ya kini ka program jong try makin yo try ke kyrkhu ma baklat ki pap kedengkan ki baroh ki ban besusi ya mina we Porsche ka pan ya kini baroh ni pan aku tang Jesus na minta paru amen. Ngisnyo ban aingu yo Blei nam ta tu ke Jingrwai ke bapen ken mau yingi sepang ke Sabbaton ke bakhoi ke bagentang ke jong Blei ke bapen ken mau yingi sepang ke jingthau ke jing penlong ke jong Blei bangi wan ki kiti ke jong u bat ula ai yangi yaki hendrus ni bangin trai bat ngi sngeuk men bat hilak ban yesok bat ngi hakani ke por bangin Iaroh yo Blei ha kenta ke bal sedang jong ke Sabbaton ni aingu ya kenika kenta ke bau Blei ai hangi ya ke bangi la ban syakri lyngba kenika YouTube channel yak ban pen sngeu sipi yak khubor yak tin ke jong Blei bat lyngba ki Jingrwai ke Iaroh ka tin jong Blei kaya thu ingi bangin rung sya kata ka ying ke jong trai bangin rwai yak Jingrwai jong ka Iaroh ka bangin liok sngeu na ka jing pulis dang ka sam sispa klanong gat khot ka basau hakum kini ke por ka bangi syam ya ke jinge hak imlang salang jengi hakum kini ke por ka baki breu hak perthai ki mat ya ke jinge bar ke jing kerdo bat kumta kim tip sanu kin pai habangi pai ya ke imlang ka salang jengi dap shibun ki jing sneu bat ki jing jenjar ka jing im jengi hanrei ngin pai tang so Blei bat ngin shania ha ki ti ki jing u ya ka jing im ka jengi hagani ke por ngin yo ya ka Jingrwai ka bang shania ngin khot yai ban ker nonglang ya ka ban ai yangi ya ka Jingrwai shania Haka jing embryo Ngayo igum ka bom la ban long Ngila ban shanya Tang hu ban a drong Nyem day ban shep ting In kerpad red na u Nyen dem ko siu Bad dwai ha u Jings men sim kan ja bahutra shanya dala do no un tin lenti badanam mi no wala jinge kisho Gat ba nga pet sao dong jing sneo ki briu kalanang kiu Nyem day ban kuslai Nyen yat sha prang klem da pai din Jing shanya baroh They ban long ha utrai Lenti ba jinjar Kin long Jings men sim kan ja bahutra shanya dala do no un tin lenti badanam i no wala jinge kisho men sim kan ja bahutra shanya dala do no un tin lenti badanam i no wala jinge kisho
ai Khublei iba banker iba lai ngi yak to ke Jingrwai syania hakum kini kepor ngin syania tang Khublei shibun ibanker nolang iba lai yak to ke Jingrwai kalong ka khubor ke ban pen sngeu sipi senga bang syania Khublei nak dot not baroh Blei ukhot yangi iwei pa iwei menta kini ki juk ki menta ki bang im ukhot iki samla ukhot yepi ki longpa ki long kemi ya ka benta ka ba phila ban le ya ka ban pen sngeu si ki briu ka khubor ka jong Blei ha kal nong ka ban riu jong ka kitab Isaya Blei ukhot yu Isaya bat ulah kata yu daw ta rengading bat ulah pen khoi unah ta ka pop jong u ya ki kitin ki ba ujukren ha kani ki imlang ka salang ki kitin ki ba ulah jukren bat ki briu jong ka to ka juk ha ka ba ulah im bat Blei ulah khot u lai sngeu ya ka jing khot ka jong u bat u Isaya ulah ong ngah ni ngangan let menta Blei ukhot ro yapi yanga ki samla bangin khijoi na ka jingdom ka ba usoitan ulah te la khomingi ban pen sngeu ru ka khubor ka jong Blei sekiwei hagani ka por ngin present sepi ngin ai sepi ya ka jingrwai ka ba ong ngangan let ka ba Blei ukhot yangi ki samla ha ka bangin ra ya ka khubor ka jong u ban pen sngeu sekibreu na khot ikini ki samla jongi ban wan sekmat ban ai kini ke Jingrwai ngangan let yang ilakon bambut Euphrates bangin nyalam bangin ikai bangin nyalen tekat bangin tinggal le tayangnya kakabor ngangan le nganlekan balialam nganlekan balialam ebaleng bynta jong ngangan le nganlekan balialam nganlekan balialam ngahamin tupaya ngangan le ngamar ngalan yo you try dengan ya terus jadi webane ya jadi tenru akan berteng sngewbha ngangan le nganlekan balialam nganlekan balialam ebaleng bynta jong ngangan le nganlekan balialam nganlekan balialam ngahamin tupaya ngangan le ngangan le ngangan le ebaleng bynta jong ngangan le ngangan le ngangan le ngahamin tupaya ngangan le ka jubab jong Isaya habau yo sngeu hika tin ka jong Blei u ong ngangan let Blei khot ro yepi bat yanga hakani ka janmiet lani hakanu kanu ka por ka bangi pulei ya ka tin ka jong u khot yangi hatungi kloi ni emman let seki paramarjan jengi seki bahayeng sem jengi ki badon saudong saukun jengi Blei u kwa ban pen im yeki wei lyngba jong nga bat jong pi haba ula pen im yangi ngilong ki jingthau ki jong Blei ngilong kita ki balawan na ka kiti jong tau nong thau ujengi bat ngin yo sngeu ya ki Jingrwai hakani kupor na iken sai jun nongsiang bain ai singi ya ki Jingrwai ngalong jong mei na khot iken sai ban wan sekmat ban ai kani ki Jingrwai Try da shisha ngako ban long jong me a try
ngalang jong me try ngalang jong me try don jong a try to shi yala mame ya nga Khublei lên tu jong nga cái jingai na yala mame try yaki pop ngala jubrai try snay ngalang jong me try ngalang jong me try don jong a try to shi yala mame yana Khublei melang unong siu spa melang unong siu spa yaki pop jong a melawan ban ba yang bala John mention kenta ngilong ki jing thao ki jong Blei nadu bo la thao nang kong yi sia ka perthei bat la thao thmai biang yi pat arsin da ka jingyap ki jong Jesus Christ ujo unong thao ubla thao nang kong ya ki kpa tamen jingi ha ka ba men nang kong ure ujo Blei ru ubla thao thmai ka jing im ka jongi bat da ka jing it Blei jing uhlor ka ding phna ula siu spa yi ki nong pop bat u khot yi ha ka ni ka janmiet bara ka jing it ju on pen im yi wei pe wei Hagan ni kapor in yo age Jingrwai dai jingit Blei na isilpa bat ibiang bor Nyam laban mutur bat shempa ya jingit bat jong Khublei mai khul marway hangi uai man penim ya kabertei jingit bat pelabat bawaya Blei jingit bat gamla
Blei jingi Blei. Ngasngeu ban ong amen nak tak tu ke Jingrwai ke balong ke Khubor ke bapen sngeu singi ya ke jingit ke jong Blei. Ngai Khublei ya isilpa ya i banker bad i biangbor nam tak tu ke Jingrwai. Hagani ke por pat ngin yo sakawe ke Jingrwai na iba bante lang nonglang ban ai singi ya ke Jingrwai. Ka kertang jong Jingrwai bang Rwai kedai hakamit jingai kedai Jingrwai bala translate nak Jingrwai parang bala Rwai da u Dean Crate but u Phillips keba ong at the table of grace. Sngewku berbamba ya pila kat sngewbha compare ke kiwe ki on sngewbha do tam jong pilama dan berbon kajaka hakamijingai kuri kam juteli blangkara brobo man kam julang depo wan ban panda jingiet kabonku ya pia pia sngewbha sakamijingai Ki bat lo but kia ka dono wat persang buri mo perte hak matong ni ya long kunju warok chapte wan gumba pilo hakamijingai Kuri kam juteli blangkara brobo mat kam julong depo wan ban penda dekat jinget kabonku ya pika ya peng sngewbha sakamijingai di bahaswa in lo kado I give it thought manla ya chen dorot ma mo long jeng kan share da ka bo ka ka tang ji shu akamizing ai kuri kam juteli dan kara probo makam judir po wan ba penda daga jinget kabomku ya pia pia sngewbha sakamijingai ya pia pia sngewbha sakamijingai Hakamit jong ka jingai ka jong Jesus Christ ngin siam ya kata ka jingai ka ba Blei u ai hangi ki nongpam Khublei shibun ba bante nam ta ka to ka Jingrwai ka ba pi ai singi kalong ka we na ka Khubor ka ban pen sngeu singi ya kata ka jingai ka jong Christ ka ba dap yang hingi ki nongpop menta pi yo sngeu ya ka ni ka Khubor ha ka ni ka janmiet nam ba ki ba bun ki Jingrwai ki ba ngi ai shapi to ai Blei nang kyrkhu ye pi ka ba pi teng ban sngap yang ngila jan poi menta sha ka bakut Habangi pulih ya ka kitab Exodus kalong ka balai ngisem hatu ya ka jing sa ring rau ka jing sa ring rau jigi kon Israel sya ka ri Egypt but upharu ulat te mrau yaki hadu kumba saus pa life hus nem badu Blei ya ka jing sitom jong ki briu ka jong u uli sngeu ya ka jing yam ya ka jing ang ka jong ki badu Blei ulapha ya Moses banit pelaim yaki kon Israel na ka ri jong ka jing long rau But Moses ni I haba Blei ula khot ula ai daw ya Blei uong ngalong ubri ubatlon ngam nang kumno ban kren yaki kon Israel larang lech upharu kumno upharu unong yanga but kumno kita ki breu jomekin ngai
Yang ladang le. Baru Blei uong ngalong. Yetu ita kerteng juga ngalong. Baru Blei uong ngan ai hak sentur jeme ya kiktin juga bamin keren. Blei khot ingi ro menta bangin yetu ya ka khubor jong ka jingi ka jong Jisu. Seki breu ki bala im hak jinglong mrau jong ki hak pop. Ba usaitan utek mrau ki de ki babun jat ki jinglong hak jing im jong ki. Hilak bani tu ia ka seki paralok ki jong pi, seki bahaying sem jong pi, bat seki paramarjan jong pi. Ka jubab kalong bangin ong hani, ngahang ni try. Hakani kapor ngan khot yakin ki samla ya ka ba nginiarwai seka we ka jingrwai, ka ba ong ngahang ni try. Hakani kapor shwa bangin penwai ya ka jingiaseng jangi ngakwa bangin pai khendiat naga ketin ke jong Blei ka bang ngila bansem na Matthias kanong ka ba speu ka khot ka ba lai pusau hadu ka ba lai pukundai ngan puli ka ong kumne wat mut banglawan banbu ka jingsuk ha ka perthai ngam simlawan banbu ka jingsuk henry ka wai naba ngalawan ba ubriu unyale bala ukpa ka khun ro bala ka kemi ka pers sa kurem ro bala ka sengken kurem bat ki nongstoin ubriu kin long ki bana ying jong u Jesu Christ u tho yangi hang ne
ba simlawan ban ay ka jingsuk hapdeng ki breu ngila ban ong ha ka rukom ba ka gospel ka haba kala rung sa ki yeng jong ki breu haba ki breu kala priang ya ka gospel ka don kata ka jingele kata ka wat haba kanika tin jong Blei kala rung ha ki yeng jong ki haba ubreu ula priang ya kata ka gospel kata ka khubor ka ha ka jing pen im ka jong Jisu nge i don shibun ki jing bat ki jingale hapdeng ukris bar usaitan hapdeng ka babha bar ka basniu hapdeng ka jingdom bar ka jingsai bat nge i ya ka jing persya menta iwei hapdeng iwei uwei ubreu ya uwei pat ubreu ka wei ka breu ya ka wei ka breu haba kila priang ya kata ka jingait ka basisha baru syaitan open ki hagadok nut jengki baru Jisu ong bakin Nongstoin jengpi kilong bakin mi na yeng hi bat kaya teng ban ong kat khot balai punya uta ubai ya ukpala ni ka kimi nalor jenga om de yu uban yo yenga bat uta ubai ya ukon lani ka kon nalor jenga om de yu uban yo yenga u Jisu Kristus pen pau syai hani ya kata ke lenti jong ka ding phna kalong bangi haban wat eki kimi ki kpa jingi namar kimla ban ai jing im yangi hakar kom ba u Jisu ong hani om dei bangin sundon nyaki henrei ya kata ka jinget ka ba kila don kata ka jinget ka ba rim kala ban long ka jinget ka ba bakla ban ngi haban lada ki khon ki kti jompi kimbot lada ki kimi ki kpa ki jompi janga kimbot lada ka snong ka thau lada ki ba yeng asem jingi kimbot ngi haban rai bangin bot ya u Jisu bangin pelong ya ka rai ha ka jing im jangi simet bat nang ta kapteng ban ong kumni bat uta ubam sim yala ka ding phna bat bot na den janga om dei uban yo yanga u Jisu Kristus ong uta ubreu ubam simlamon ban sim yala ka jong ka ding phna unam yo yanga kamut ba dei hok ban yo Jisu ladangim sim ya ta ka ding phna ka jong Kris ka ding phna jong ka jing syak kren ben ka ding phna jong ka jing syak le ben ka ding phna jong ka jing syak kentat bat ka ding phna jong ka jing syak nyeu ben hakibriu ka ding phna jong ka jing syak pensitam ben kum ba yo Jisu Kris la kentat da ki babon kibriu kum ba yo Jisu Kris la pensitam da kinong yalam ngila ban ong ki balong kibriu ki jong uhi kila ban long kinong yalam balang kila ban long kinong yalam hakasan hima perthei kibriu kin sapen sitom ya kibriu kijong Blei hakisi ki bakhadu hawa kisim ya karai ban bot ya Jisu nyu i ya ki history jong ka perthei ya ka balayat ha ka menor bat mentaru nyu i bakadang yai peteng kene ke jingpen sitom ya ki nong bot ki jong Jisu henrei ka syong happy barhanga bangin bot ya Jisu bangin penlong ya karai ha ka jing im jangi u Jisu ya peteng ban ong uta ubasyam yala ka jing im undu no ika uta ubasyam yala ka jing im undu no ika bat uta ubadu yala ka jing im na ka benta janga unsyam nyaka u Jisu Kristus kan syai hani uta ubasyam ya ka jing im ka batang ha ka perthei undu no pat ya ka jing im ka bansawan bat uta ubri ubaladu ya ka jing im ha ka perthei namar ba ula pdiang ya u Jisu unyo ya ka jing im ka bom jikut haba ula syam ya u Jisu kane kelong ka khubor jong ka lenti ka ding phna ban bot ya u Jisu house name khat khandai spa saw la don ka revival ka blaki ha ka reveals haba ki breu kila don ka jing sirhem ha ka jing im jaki haba u Blei ula pen kendo yaki bat ki breu kila mi na laki jong ki snong na laki jong ki thau na ki yeng jaki ba kim simla shong shu tang ha ka nongba jaki kim simla shong shu tang ha ka balang ka ba ki don ha ka snong ka thau jaki bat kila let keleng ka perthei ban lap ka khubor ka jing i ki jong Jisu bat uwei missionary na Wales ulawan seri India bat ulawan si Assam ha ka takapor lat kane ka Meghalaya kadang don ka jingiaseng lang bar ka Assam bat une ubreu ulia sngew syapang ka wei ka jat benriu ha ka jela jangi ba kita ki briu ki long ke barunar ki bara da kerenti bada uknam ban siat ban penyap iki briu ki babe ya ki wei pat ki briu ya ki balong ki nong wei henreu ne ubriu ubalong missionary ula sim ya kata ka sinjam bat ula kendo ila ka jong ka jingim ka ka banjia tip henry ula let ban yalap ika gospel ha ka wei ka longyeng bat kata kalong yeng kala pdiang ya u Jisu bat kala sngewtho ya ka khubor jong ka jingi ka jong Blei lyngba une missionary bat kumta kala pdiang ya u Jisu kala sedang ban bot ya u Jisu kala eno ya ka jinget ka barim jong ki
bat ulah sedang banyalap sekiwe bat ka senong ka thau barok ka we kelatip bat kila sngeu bana bat ulah sedang ban kring ye ki mensem bat ki nong yalam senong bat ki nong yalam jong kata ka hima ka badai hagaro hills kila sedang ya kaban pensitom yau ne ubreu bat une unong yalam jong kene ka senong jong kini ki jaj bendu garo kumta kila wan sa ka yeng ju kila wan bat kila ra laki khnam kirunti ban siat ban penyap yaki hak ban penlong ya kata karai ke bakhadu hak ta ka sngi ke bakilawan kumta kila sim yaki arngut ki khon ju bat kila ong hak khamat ju rai menta hak ni ke sngi ladami ino ya jisu ladami ino e ni ke jinget ke bathmai ke bami pdiang menta ngin pen im yaki ni ki arngut ki khon ke jome bat une ubriu laong ngalakut jimut ban bot yu jisu haba ula kren ikini kentin kumta kila siat penyap ikini ki khon ki jong baroh armut ula do ila ki jong ki khon menta kila ong biang menrai menta ngin penyap sia ka lok ka jong mai ladai memrai menta sim ya ka rai haladi menta une ubri ula ong ka ding phna haswa ka perthai shadin baru neu beri ulah jit yau jisu ya kading pna jong jisu kading pna jong ka jing sya penyap kading pna jong ka jing sya lai ben baru ulah do ya kalok ka jong u bat menta ulah sa stang marwai baru ne ubri ulah yeng marwai hang ne bat kila ong menta ki khon jami arnut kila yap kalok jami kila yap menta rai sama me hatu mikloi ban e ya ka jingai ka jong me u ong ki we kin kentat nga marwai ngan bot une ubriu ula khendu ila ka jong ka jingim bat kumta ula rai khadu ban bot yau jisu marwai ula bot hata ka snong bat kata ka yeng ka jingu kumta kila penyap noi bat ka khubor kala sedang ban sapret sikiwei ki breu kila sngeu ya ka jingyap jong ne ubriu bat ka ni ka long yeng ubla khendu na kamta u jisu tang nam ta ka kerteng jong uwei ubriu ubla sya yap na kamta jongki kila khendu ila ka jong ka jingim kila yap lut baroh siyeng baru ne unang yalam jong kini kejat benriu ulah sngeu ya kata ka khubor ka jingta ka baselendet ka ba umla ban sngeu tho bat ulah pdiang yau jisu ka jingim jau bat ki weiru ki babon ha kata ka imlang salang kila pdiang yau jisu namar ka jingai ne jong ne ubreu hadu ka jingyap menta ka ka jingai ne ka jong pi ka ba ki breu ka i ba pi bot yau jisu ka ka ba pi penlong ka ba pi kendo ana kam ta u jisu ba ki wei kin yo ya ka khubor jong ka jing pen em une ubreu ulai yeng marwei ban bot yau jisu bar ka yeng ju bat khen ya ka jing pen yap jong ki breu khen ya ka jing kan ta jong ki hanak ulai yeng ban bot yau jisu hatu phila rai ban bot yau jisu hatu pi kloi ban it ka jing em jong pi menta yau jisu ka ka ba phidang don ha ka jing im ka jong pi ka ba phidang bat ka ba khanglat ban bot yau jisu rai menta ka jing im jong pi simet ban kendo ban bot yau jisu compare pio ka spa jong ka prathai u jisu ong ka mento yu briu la unyo ka prathai baro ka wei bat ba undo yala ka jong ka jing im umla ban ya pili yala ka jong ka mensem hare habangi don yau jisu ngin do lut yaki baro bat habangi la do lut yaki baro hatangin syam yau jisu ha ka jing im jangi Blei khot epi bat inga menta ka janmiet kendo bat rai kut nang ta jisu ngala kut jingmut ban bot yu jisu hatu pila kut jingmut ngala kut jingmut ban bot yu jisu ngala kut jingmut ban bot yu jisu ngala kut jingmut ban bot yu jisu ngala
dan kikli banduai. Kok pa jungi bahab neng kanong idap dak jing sngomu bang layo sngow lyngba ki khubor ki postenat ha ki jingrwai. Kanong idap dak jing sngomu ro atrai hakba me ai ni kalan mangila man bod yame manginong phaiden mangin lek chadu taka thong ka ba me email ai nam ta ki jongi ta me ki sama ki ramba baroh atrai. Pan yame mình xem một khối một phần shit ham phần clang mình xem cái giống như mình làm một phần prayer cái gospel sa cái lên cái jaka to ai ba cái giống như ba cái trong Blei kan song sa lem bat ni ha cái ba ni le hadu cái pokot trong cái percaya try ngat wa ro sin mình ma bi pop kilai cái kan cái giống như pan ban ngabu ikine bar ha Jesus Christ amen.